Pan sau thu ya ka jing i dai da ki khman Henry dai tang na ka men siam bangidon ka jing i ba kraw tam ka dai ka ta ka baduai na ka banta ka jing kmen wat la dai bandu no ya karu kuble ya phi baro ki parlok ki baju pe bat ngam ya ki jing tu khana hakane ka channel kane ka dai ka jing tu khana shaphang arngot ki ba ya ye bha iwe ya iwe ale parlok nginya ngam no ya kane ka khana Ladon iwe ubrio ubamla banyo i yaki khmat ka kertang jo u kalong u Daniel uladu no ya ka boryo i jong u hakapor ba udang dan sansnam kerta nadu ba umla shu banyo i yaki khmat u Daniel umyo i shu ya ka dor i me jong u yaki klur hasahit benang bat kumjuru umla shu banyo i ya ka dor phu samrakhi jong u ha ka yit khmi Henry klam ki khman u Daniel udan pat ya ka donun ka babha ha ka wei ka sngi u Daniel ulaya kendu ya ka wei ka brio ka bakerteng ka Clara kane ka Clara kalong ka brio ka bala banyo ilut ya ki ai baro kung balong lam ki wei pat ki para brio ki babet ki babiang nadong shadong kum ka jing cerngam ki dieng ki siej ka sun benang baparnai Bad kajing syai ulo Rei haba kaya kendu bad u Daniel kayo i khamha susu ya ki ai kiba itenan panya kini ki ai baro kayo i ya kajing bha bad kajing saurit jong u Daniel kiba ai jing mentoy shibun ha kajing em jongka kine baro arngun kia kendu ningkong hastan bos ha kapor Bau Daniel udang yang jar marway rikat bad udiang du jong hangta ka Clara kasngotu ba udan kam jingarap ai bad hangta hi kala ong ya u Daniel pidon kam jingarap ai u Daniel da ka jingphu samrakhe u ong haon tangban kam shashiliang kasurak la ong susu u Daniel Henry ban sngotu yakane ka perthai ro Hangta ka Clara ru kaphu samrakhe lang nadu kata kasngi ka Clara kajudan ringkat bad u barabor kaju yaj kai pengat bad u Daniel manla ka janmien bad kaju yathu ha u ru ya ka jinglong ka perthai saudong saukun da kasur pajam u Daniel ru hi udas ngap bha bad pelajing bha lingba kasur jongka u Daniel uju sngotu yaki rong bat lingba ki kitien jongka ula bantip yaki ai kat ba nang ya ki por kisngi suki ka Clara ka jing i ya u Daniel ke ai ka ba pelong ya ka Clara bat ye ya u kalong ba u kongo ya ka kat ba ka ong ai jupe na bishar yaki brio ne na ka dur khmat jongki bat tang kata Henry namar ka jinglong babha jong u ba usngo thu ya ki jingso si jongka walada kamya thu ha u ru te u Daniel ru ula i ya ka Clara usngo tenat ya ka surba jam jongka usngo tenat ru ya ka namar ba kanang kumno banyalam yo u bat baka juba tailut ha u ya ka jinglong ka perthai kamariang walau Daniel wan na ka longjeng longsam ka baduk bha kabawat tangman bangru kim dayo bha ndrei umju ujor nathnum ai ukmen uhun usok be kumbalong lem kiwei ke ai kaba u Daniel uju ong ha ka Clara borobor kalong ba kat banga dang don yapi ngalong ubarius pa ikne ki kentien ki pen kemen bat pensngong tenat bha ya ka Clara ha ka wei ka janmien Daniel ulak kempang bat kata ka jingpang kalong ka bajor ba hadu kata bat hangta Daniel ulak kelan hamadan ka Clara hangta kalawat jingarap bat kilara no ya Daniel show hospital andala poi ha hospital ki doktor ki ong ba udan ya ka jingpang stroke bat udan kam kerki ya ka jing sumar namar kane ka jingpang kalong ka ba ma bha bat kumju ki doktor ki ong ba don kam banyo ya ki dawai ki barem dor ka Clara kalayale katbala banwat ya ka jingarap pisa na ki paralok ringkat bat ki omat ki batuit na ki khmat chongka namar ka jingsio ha hospital kalong ka barem palat bat ka Clara ru
kamla banyo bun kapisa kumta na kaliang ke hospital kila sange no ban sumar ya u Daniel. Kumta kat banang nyai kisngi kia u Daniel ulan nang telat bat kapoiru kapor ba umla syu ban kren ka Clara watla kat taru kam shim la ino ya u Daniel marway kayai don bat u hasenda bat kabat scam ya kikti jong u te ha ko wei ka chen mien u Daniel ula ong ya ka Clara ba u kwa ban ong ya ka bat ka Clara ru ka kloi ban sngap ya u hangta u khap ya la ki khmat bat u duwai kumni kublai ba ye to ya da ya ka Clara barabor kalong ka jingsha jonga kumha kane ka perthei badum aya ka jing em bapura tu ai haka ya ka jingkman wat lada ngam la shu bandan ringkat patka tu dan ringkat mame bat ka borobor habaka ngaulong marway tu kudup ya ka da ka jing i jongme habaka yam penyat ya ki umat jongka bat pentingan ru ya ka tu ai bakan ya kendu ya unong sumar ubabha bat ubakhamla banyanga enda u Daniel ula dab duai ka Clara kala linyar bat ko ong hau Daniel sangbhase wat ino yanga tang marwai hang ni haperthai Henry u Daniel suki umla shu ban ring siam bat ula khlan no haswa ba u Daniel undukut men siam ula kren yakini gikentien khadu ha ka Clara bat kita kilong Clara kilong bakar pangtam hajing em jonga kaba ngampat jumat menuru ka Clara kabat ya kikti dai tha jong u bat ka perta artat ya ka kerteng jong u Daniel bat nadu kata ka khleman ka Clara kaju yai ken mau hapo don wet jongka ya ka jing duai ba u Daniel u duai na ka benta jongka de khublai shibon parlok kani ka jing tu khana kalak kot no hangne bat nada pis kau tenat ya kani ka jing tu khana saya ai ki komen hapo jong kani ka video bat sa like sa subscribe lu lada pis kau tenat ya ka Tingin ya kedu biang hakawai pat ka video kabangin sa penmi hadin ublay lu nang kerku kedua ya pi